Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka video ka ringdur ya ka klip mat ba wei uriu king suloi ubala suba ba utmu ban penyap i Donald Trump ula syak siat bat syak penyap haki sniper jong ka secret service. Mensau Donald Trump hadin bala sawa ki kuli ha ka jingalang election jong u ha Pennsylvania. Ki sniper jong ka tenat ri kila siat i ubriu ha ka jingalang jong Trump. Ubriu uba siat suloi ula siat na jerong yeng ka ba jingai kumba chispa arpeu mitar na utrom. Ka video ka ba pela kelami ka ba pen-i ka jingle state jong ki sniper jong ka secret service ki bala siat i uru suloi ubala persyang pan penyap i presiden barim jong ka US u Donald Trump ha ka jialang election ha ka sengi sejan. Kene kadur kabala sapryang ha ka rensan X ka syum ka por ba arngut ki sniper jong ka secret service ki ba syong ha ka wei ka tenom hajan jong utrom. Kila syum state ya ka jing temu ban siat yu tu nong siat suloi harin ka te ka jing sya tombor la sawa henyo teli ki jing siat bad utrom ulari barri no shua bu un syaker saudong haki nong tere jong ka tenat sekretariat la pen-i da ka video na ka te ka jing jia haba syum na ki khubor pulit na ka te ka nong ba kaya thu ba utei unong rak suloi udei ubadon hatnum jong ka wei ka karkhana na suloi ka badon syadin jong ki jaka yang jong ki nong pitkai bat kumba chispa arphumitar naka stage hakaba utrom Ukraine ye ki nong let jingyalang kadur ki pen-i bu sniper ulayu i unong siat suloi thik shua bu tei ubreu un siat i utrom u sniper upau bu pet chajrong daka jingkendet haka klip mat bu kuli baningkong ula sawa upen phai state iya kading daka ba sei unong siat katkum ka jingong ki nong pitkai ki sniper ki labathei iya ka khli jong utei ubreu Kawai pat ka video ka pen-i bu Donald Trump upen ki yala ka kli tangkat to ka ne second shua bu ukuli unsyo ha ka skor jong u kane ka jing ki ka barit kalala ban long ka ba pen-i mi utrom na ka jing du ya ka jing im jong u ki he sarkar ki labatai ba ka te ka jing sya thombor kala jan penyap i utrom da ka ba pen pau ba ulawan tang hapo ki inchi balasiat ya ka khmat jong u Uwei pat ubreu ubalanget ba udei uriu pat ba ubayang syadin jong u presiden barim ha ka podium ula klatno ha ka te ka jing syak siat bat uwei pat unong pitkai ulaman saujur katnat ri kala ong bo utrom ula koit lakya bat unong aiktien jong ka jing yaki ula benrap bolora ya u syaka jaka ajing sumar jong ka thain ban sya sumar na ka te ka jaka lalap ya ka wei ka suloi AR style semi automatic ong ki tolong kubor jong ki bor jong ka an ha ka Associated Press habaya thu ya ka jing broy jong u bat ka jing yap ha ka jing tho ha ka turut social utrom ulong ngala syak siat da ukuli ubala bethei ya ka banta basalor jong ka skor ka diang jonga ngatip mardor ba don ka ka babakla ha ka ba ngayo sngew ya ka jing sawa ka ba jam ki jing siat bat mardor nga sngew yu ukuli bu bethei leng ba ka snido ka jing mi snam ka babun ka lajia kumta ngala sngu thu ha ka ta ka por ya ka balaja